la ju shem ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Maham ka KSU ban ïakhih da kaba tyngeh lada ka sorkar kam pyntreikam ïa ki san tylli ki mat jingdawa jong ka seng. Ka Khasi Students Union, KSU, ka la pynlong biang ïa ka jingïalang paidbah jong ka sa ha nongbah Jowai, ïa kaba la pynlong ha Ïawmusiang, Jowai mynta ka sngi 13 tarik Nailar, kaba la dep ruh ban pynlong ha kiba bun ki district jong ka jylla ha ka jingïadei bad ki san tylli ki mat jingdawa jong ka seng na ka sorkar. Ha ka jingïalang na ka liang ka seng la dep ban buh por hapoh 15 sngi ïa ka sorkar ka ban kut haduh ka 18 tarik mynta u bnai. Ha kaba na ka liang ka seng ka la maham ba lada ka sorkar kam pyntreikam ïa kine ki san tylli ki mat jingdawa, ka seng kan bteng da ka jingïakhih kaba kham tyngeh shuh shuh. Kine ki san tylli ki mat jingdawa ki long kiba nyngkong ha kaba dei kawei na ki mat ba kongsan ban pynduh ïa ka public hearing jong ka Shree Cement kaba long ha ka 31 tarik Naitung. Kaba ar ka jingdawa ka long ban pyntreikam ïa ka MRSSA 2016. Kaba lai ka long ban pynurlong noh ïa ka amendment ïa ka Meghalaya Identification, Registration, Safety, Security of Migrant Worker Act 2020. Kaba saw ban pynbeit noh ïa ka jingthungkam ha NEIGRIHMS katkum ka jingkular ba la ai. Kaba san ka long ban pynlong ïa ka jingthungkam kaba shai, kaba hok bad kaba khuid da kaba pynduh ïa ka personal interview, ban wanrah jingkylla ïa ka MPSC bad DSC bad thaw ïa ka Standard Operating Procedure, SOP, na ka bynta baroh kiwei pat ki recruitment board. Ha ka jingïadei bad kine ki jingdawa jong ka KSU, na ki liang ki nongïalam jong ka seng la khot bad wer ïa baroh naduh ki samla pule, ki rangbah kiba trei ha kano kano ka kam ban ïasnoh kti lang ha ka seng. Namar baroh kine ki daw kim dei na ka bynta ka seng, hynrei ki dei na ka bynta ka jingmyntoi ha ka lawei jong ka jylla hi baroh kawei. Katba ïa ka jingïalang pat la pynïaid da u Leningard Tariang, General Secretary KSU, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingïalang paidbah, ki dkhot jong ka seng ki la ïashim bynta lang ha ka jingrwai ïeit ri jong ka seng KSU. Ha ka 20 tarik jong u bnai ba lai, ha ka jingïaid lynti jong ngi, lada ngi kheiñ mynta haduh mynta ngi la dap 48 tylli ki snem. Lada ngi phai shadien ïa ka jingïaid lynti jong ngi, ki la don ïa ki mat ki issue kiba na ka liang jong ka seng ka la leh bor bha bad ngi la ïoh ruh ïa ka jingjop. Hynrei lada ngi phai pat shakhmat na ka bynta ka jingbit jingbiang, na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ki dang bun bha ki mat kiba ngi hap ban shim, ngi hap ban mih, ba ngi hap ban kren bad ngi hap ban pynsngew na ka por sha ka por. Hooid, ïa ka KSU ha kaba nyngkong duh la pynwandur, la suit la shor ïa ka kum kawei na ka seng kaba ha khmat duh kaba ka kamram jong ka ka dei ba ngin ïarap ïa ki samla pule kiba ïakynduh ïa ki jingeh kiba har rukom, lada dei ha ka rukom ïoh klas, lada dei ha ka scholarship, lada dei ba ngin ïoh admission ha ki hostel, lane ba ngin ïoh admission ha ki institution kiba pher kiba pher kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Kata ka dei ka thong kaba na ka liang jong KSU la pynwandur ïa ka. Hynrei ki nongïalam kiba ha shuwa ka jong ngi, hadien ba ki shong pyrkhat, ki sngewthuh, ka mih ka jingkylli ba kine ki khun samla jong ngi, ki Ka seng na ïing rangbah ka u dawa ïa kane ka bniat, u teh lakam ïa ki mynder ki wan hapoh ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskup ïong i. Na ka por sha ka por ka KSU ju pynsngew ïa kine ki mat, u em kam tam u pynneh pynsah ïa ka jaitbru ïong i. Hynrei ka sorkar India ym em u kheiñ snep ko ïa kane ka jaitbru hynrei pat ïong i, ko em nu jitroh ram i ha kane ka thaiñ North East ka ïong i. Nga ïaleh jan phi la tip i kam ki paidbah nongshong shnong. Ka ïa wa ka seng da dawa wa naduh ki por wa rim wa jah. Hynrei kane ka sorkar ka wa ïa khmat haitai ha Delhi, ïoh i kam wa i leh shiliang wa ïa ka jaitbru ka ïong i. Ka jylla Manipur ka wa dang dawa ïa ka ILP tang da shi snem ar snem. Hynrei ka sorkar India da wan wa u ïeh noh ïa kane ka ILP haitai ha jylla Manipur. Wa ka Manipur kata la em wa ïa kane ka aiñ ka wa teh lakam ïa ki mynder ki wan buhai shnong hapoh ka jylla Manipur. Ko paidbah, wat ju shem ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Ai ba ka aiñ kan treikam katkum ka aiñ kaba la shna da ka sorkar. Hynrei kaei kaba jia, mano ba pynkheiñ ïa ka aiñ? Hato kita ki lathi charge? Hato kita ki jingpynpra ïa u surok ban khang lad? Hato kita ki jingkawang maw? Hato kita ki jingkawang tear gas? Ki dei mo kita ki aiñ kiba kata ka sorkar Meghalaya lane ka sorkar India ka shna na ka bynta ban shuh ban bam na phang ïa ki paidbah bad ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Lada kata ka dei ka aiñ, ma ngi ki seng balang ruh na ka por sha ka por ngi leit khynra ïa kita ki bar jylla kiba wan rung be-aiñ sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Phi ong ba ngi leh be-aiñ. Phi kthom ïa ngi na ka por sha ka por, phi wan khynra ïa ngi na ki ïing ki sem ki jong ngi. Haba ngi leit ban talasi ïa kita ki bar jylla lane ban bei ïa kita ki bar jylla ki wan buhai shnong sha kane ka jaka. Da ba burom shongknor, samla Lening Tariang ba dei u General Secretary jong ka KSU West Jaintia Hills District, kumjuh ïa ki para CEC kiba la poi lang mynta ka sngi naduh i samla Shining Star Kharbikiew Hills, kumjuh na ka East Jaintia Hills District Unit kiba la ïa poi ryntih ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, ba khamtam ïa phi ki para ri ki para doh, ki para snam kiba la pynlait ïa ka por ba kordor jong phi ba pynsngap kaei ba na ka liang ki nongïalam. Ka da kata ka Shree Cement Factory ha ryngkat ki bor jong ki pulit ki la khang lynti da ba lun maw bad bom tied ïa katto katne ki kali bad kumjuh kum phi la ïohsngew ba ki da khlong bad tih ruh ïa ka surok. Hangne ka paw shai ba imat ïa kane ka sorkar ba mynta la shah teh kynjri ba la shah ban ïalam ne ba ong ka ktien nongwei shah control ha kita ki cement factory kiba ne kita ki heh saipan bapher bapher. Na ka seng ngim shong kri kti, ngim shong thait haba ïadei ki mat ki jura kaba i ba ngi i ba ktah mat ïong.